kum gawai na gijing lekemen ha gijing rakhe ya ke jubilik siar jong kabalang Catholic ha kabalang Shinong Pahambir kabrang ha apo ka sub district Nongpo Hanongpo parish Ribhoi district lapalong ya shibon gijing lekai giban perlong ki jingsa jingken mau ha gana gijing rakhe ya ke jubilik siar lane ke golden jubilee jong kabalang nalor kiwe gijing pensa jingken mau lapalong ya gijing lekai football na ka bantagi khana shinrang ha ka ba hanin ka singi lala ban pun kutno ya gijing lekai football jong ki khana shinrang laban kedau ba ka jing rakhe ya kene ke jubilik siar jong balang lapan long dagi program jing pensa jingken mau baper hagane jing lekai football ke belapan ha perdahanin kesingi ki artali ki kenhoni lekai ki balayo galat bandrung ha ke final ki kentup ya ke kenhon ki nongnya auto ka right nong lengdo persa ya ke Shinong Pahambir ha ke ba jing lekai kelalong ke ba syong shit banamar ke jing khat ha ke kelas step berkeklamit lapan long da ke jing shoot tiebreaker badah ka bakut jong jing lekai ka Pahambir kala la ban penrem no ye ka kenhun jong kinongnya auto uba las foros marngar ubri chairman jong sub district Nongpo Catholic walawan ban pohe kene kesingi kumu kongsan ha ka jing ron lang rengkat jong kinong kitkam jong ka balang Catholic Pahambir kiri urang ba jong ne Shinong ki pai ba lembat kiwe ha ba ajing kren kumu kongsan uba las forios marngar ulong bawatla ke jing temu ban penlong ya kene ke jing lekai football kalong ban penmi fon lane ban lum yau sanyang Henry kalai rap shibun ya ki khun samla ki balai shim benta ban jan sa ke jika skriblai lengba ke jing penlong ya ki bakum kene ki program jing dur sanam dari paka seminar ke jing kepala pelong ya kena football nam ta bandran lan ban peni ya ka fon ban pelong ya closing ceremony dan ban pelong ya kata kejing ungkut jom ka balang ha ka new snem banwan hang ne por balang Shinong Pahambir jom ka balang Catholic jadi na ta kadau na kaling jong na kum nong yalam jong ka balang badang jong por nong yalam jong sain perkei masa bunai ki bok perwiang ya boro kiri orang ba iki samla ba de ki artli ki team ki belale kai bah kene ke final nagle ke Pahambir ban nagle ke assistant di driver auto bawat kire free ru kimla suban rai hai ke jile kai bat la surai no ada ke basi atos bat ilayo ya ke jingjob limba ke Shinong Pahambir